Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ako ni kasni, najwa ban dapat kendian halor gani ke plan jungi ke bangi mentang ni siam bagi cases kila apa ipala dika news pa atam haduk menta kasni haduk gani ke momen ke news pa arway te ke number kadang kiu nomor bagi contact tracing kidang ya chat ni le ki contact tracing kumba arspa sistem kasni bat na kita juga bang positif ki cross ba ikan yo ko te ke number kadang increase man kasni te hakabi te kata kasi bang baik ko manila je kan ba bon hi imat ki hilaitip yakitu ki protocol Andre ngisiem ruba ki don ki jaka sha nong kendong ba ki breu kim padas nguthu ha ya ka jinglong jong uni khyang jingpang te mentaka government kala pha ai training ya bar khoi ki 3As mo kita ngi ong ki anganwadi worker ki ANM bat ki asya kini lai ngot kini haman laki ki snong ha ka jaka ba ki don kila awan ban ai training ya ki kila yo training shama ki bat mentakin man ai training haman la ki jaka trai jongki khnang ban la ka baning ko ka balong ba ka we ka de ban crunch phang kan ni ka khnyang jingpang kamot yu ne covid-19 u e taw khnyang bat kum no upor ka baar balada don manu ha ka yang jongno ki ba yo e ne khnyang jingpang kum no ban sumare ki te ya ka taru la kini ki health staff kila syahikai bat kinsa hikai bat yaki long yang haman lagi snong bat sakawai ru pada yakini protokol hi ki bangi akren man kapor kini hingi habban pej bah bat khamtam haba yade bat lada don hayang haba wan kan gajing pang hayang ngidi bandeng kini ki mas ladangi don hayang ru dekan ni gade ka wei gajing batha ka ba ki ban ngiban siban ya kata bat haba ngi ong yakini ki breu ngi bu hayang ki long kita ki kategori A bat B mo ki bangi dang la ban sumar hayang te yakini kini caregivers kin sabatai bat kila aruban kini ki caregivers lan kum kini ki nong tre health ngan ong ipi ki dei ki bla don training ban shim ya karat desru kan ni la hi kai ki kanang ban suk ban la ban man la kasnong kila ban le ya kata ka testing bat kum ju ru ban ai ka jing hikai kumno ban yakitu ki bapang kumno baki dei ban shong lan ban thia namar habang ikran shifangan ni jingpang ka ki symptom jangka ka lei ka wei ba janjar ban ring man sem namar ki klong snam jangi ki klong le jangi kila ki torma ki la along ki batlan te ni don kam ban hikai kumno ban le breathing lan man ring man sem hayang ya kataru gajing hikai la batha iki kumno ban batai shaki long yem baper but karkom thia lane karkom shong kini baro la batai mau ni ki katang ni pruning mo kumno ba pen shong ban bu sangkli lightly sangkli we breu de ban dan kam ban ha por ba thia khanang ba unda thia peluk ka suk ban ring leer da ring men sem ya gitu ki badan kan ni ka jing pang kumjuru habaya de kini ki bawan pai ngila de akran ya kani ru menjwa sipang kini ki bawan pai ken snguma shong khop hala yeng haba pilawan pai na kandu kono ka jaka hadu pinda yo result kani kalong bokong santam ha kani ka por bangi syem bagi breu kat bagi dang ab result ki yami shne shtu bat kani ka wan ra ya ka jing sungsi kumbalong ha ki bagi shnong men ha katai ngala ong baka de ka shnong kete tambah kamde kete what's my kade ke kwing mo te kani ka shnong la por bon ha ki bayo e kani ka jingpang te ya kataru ni don kam ban hikai kini ha po shnong ha ki yeng ki sem man yakran la don manu bawan bar sngo ha ban chong sha yeng wat yakle bat no tat hadu video e ka test result basa ko bay padero kumang siya menta bon bhangi yo iya kani ba kajing du no ikimen sem hakani khnyang jingpang kani kalong sudden kala bande kin la poi kata kategori C bandi kila poi shiki hospital ban ngi syem ru ba hadu katang empat biang ke hospital district jongi ngi habi ban pha sha shalong ban teng banda poi kata ka pot bamla shuban sumar ngindala ban control na do bastang hi ya kan ni ka jingpang kan long ke aka ka baha but
sakawai pedang mener abang labon ki kes baklat no te hakawi te baklat no te habaki klat ha hospital te yaki med jangki la song ha katoka pla ka ba misil ya kemen bat ni ki bahayang kila penbiang ke senduk bat ni tap ya katoka pla ha ke senduk bat lara sya plau yang kumbala ai ka SOP bat mai jang ke sarkar bat kin bu hang tu hadu arbaje jong ladaki poi hadin ka arbaje ka sngi bayam dan kin bu shimit hang tu bat shwa ka arbaje next day kin ka sngi babut kin on tap no but ya kitu pada ki bayap hayang te lada patient ni gajing kani gajing pang kalong ko wei na mangintip te kat ki bangi test mentah ki long positive sekat ni hab ban shimba lada unu badan ka sign biang clear shushim lupa baka de ka covid mdai bang ong baka bangi ni syukran ramya nak tu ndai ka ngidon kami ban perkhat kata ka lain kenang bangin yo ya gajing sumar Teladang komen ru ngi syami itu mama ba ni test ya ka rat test ilong negatif ndai hadian beden dale ya trunat ilong positif te hang tu hayang jong labon ki bre ki bawan mo te hadian beden hap mentangin hap pada ban ai ko ada ba sengob ha kitu ki balik ha ka to yang kin pe ya lade sansngi hadian sansngi lada ki don gono ka symptom kin le ka test but kino pada ki breu ki ba dan ke dan ki la ban dik phai pat chi kam ki jam jong ki te kini ngila te ban kiar tang bang sengob ha se ban pek kani kadi ka thma shimet pin hab ya dai lade ngila ban avoid dan ngila ban kiar ya kani jingpang la dangi sumar ya lade shimet te hakabe de lada bayap hayang pada ko mo mane kin sengob ha ban pedep mar syaka PHC na CSC kita kin one kin song ya comment but kin of course ka ban yo senduk hang tu te kin bu bai ka tu ka jing song kin ka ya ka di comment mahadu ndawan ka ta senduk kin tap hang tu but kin sabu pada apa te kin ni ki de ki bangin hab ya buat denti kabas mosi kalong ba ni yo khobon hapo district administration kalong ba haba ki brio ki la adep song ki la adep tap ka tu pla kumba batai ki doktor ka ba Shisin hibre la yam mla shu ban sapriang ya tu jing pang tang lada ba kalait ka tu ko na kamet ki breun de yap ka mi tu ko lada ka tu ko ka tuat nya ka yu te kata ka wanda jing mana ta ka daw ki help ki ong da song ki la song ki da ai da ka plahi ban song ya kamet ban dala zip ya ka tu ki mla shu ban por tu nya jing pang te ka idea ka long ba Baling awan rakyat kata hang ni kalong nomor ba kumba jaman hagani station thain berni hadru ngisyam ba mdan ba wan ban yarap gitu kilong yeng ba syam jenjar kani kalong ke ek bas ngosi syai ke jeng tip lam jongi ki kasi kala le nomor ba ni shisin ngila abatai ya fi ba kamet kala long safe la dang ila pack up ya ka te ngas ngoban kentu bat kerpat ki nong shong shnong ya ki paramarjan ya ki kena shnong kena samla bakin wan ya rap mdai palan hapo shipung la dakin ya tang prangot ro labiang ban ra ke senduk yam jong tu golong yen burom ya ki bayam kenang bangila ban kit ya kata kamet shalom jindam tekan ni kadika jingkerpat jongi namar ladangi ra na hospital hagiang ni ingpi ban bo shi miet hagiang temur ke tu ka mortuary ban ka ban bo kamet hang tu kala le handai lada nang tu baden le mno te ya katangi akar tu kerpat ipi barok kinong snong ngobha ban ailem ka jing snolem jongpi da ka bai ya let ni ong ngi si let ka diga kom jongi kasi ban let ban buram ki bayam ni let ching bayam ndre menta ka sarkar kam sha shu ban let bon namar ba ni knyang jing pang u long baklan tham ngimla ban control yu te na tang dang ihap ban shong paji ihap ban wantang dian ngut kibre ba labo mana tang arphongot te na kita ki arphongot la dawan ki ramba ban yarap ya ki long yeng ban long ke ka ba ka ban kerkhuma yang ibarwa namar ba kalong ke inalor kelas ngosi nalor dan pada bawan chakmat kan ni kalong ke ka ija aburam ya ka ja dan jongi ngobha ban yami kat tu kat ni kishnong ni kan kerpat ni kan tu ya ki
CCMT ki pe yakin ki penyakit nong hakan ni COVID CCMC CCMT bar khat ba pinya penbet mano ban ti thlio mano ban ra ya kamet habaja kanu hasnong jopi ka training la ngin sa ong ki MOs bar khat ban pen I ka training kumno ban ra kam dade kata ban long training kam dan e hangta ban ban le palat kum ba phiju le hi phira ya kamet the only thing is tang away ka long so bhai phong mask dan ki gloves but ya kan ni kin sa ai bit na po PHCC kata kawai pada kalau PE ke jingbun kes palat ngidan ambulance tang kendian mengila sim jingkhen bar ki ambulance badan hapo district jungi ki dan tang bakat khandai teli but private jongi private tikan ni kalau ke ek ba kishno hangni dan palat respa teli tela jabo dan kes tang si life hoteli ru temat ngim la handle show te ngi request bar ki CCMT semua bah ban penbiang kawai ka kali nasional jongpi balada don no bapang bastom pin mare bo itu kali on standby mo jet him api kinu ki kali bengila ban rai kinong pang immediately Shepherd Hospital mendai ban up ya ke 108 lan ne ban up ya ke kali ambulance na hospital na mga ong lupa ya pingi duna balat kini ki kali ni dan tang khat sau tali ki kali ngimla ban penbiang lot ya boro tingi kermen ba keni gade jingker pat jonga ko sobha ban ai lang ga jing yarap jongpi man kishnong bo lupa arlai tali ki kali ki bala ban ne kit ikinong pang Shakai Hospital nang tu lada don kam ban kit pat syapo sya district lan ne syapo state ru kata kin sabatai pada kit ki doktor medical officer ki badan hakpo kini PHCC te kini de ki jing pensyai akan dikasni kan men bapin ya don kata men sim ban yarap lem para brio ban semua ban yawan syakmat habadon ganono jing syam hagan kolong yang bagi syam jing sosi boleh cuba